Kublai chubon pai ba ifi baro iwi pi iwai bat khamtam ai no kersian jonga bat kajing kublai ke bekerpang kalai sya ki pai ba jonga nongkrem constituency ka maulai constituency ka North Shillong constituency bat ka Maurang Keneng constituency lengba ka jingi lam nanti ke jong fi ki pai ba jong ki dig South Li ki constituency menta nilai isai baka bor ke jong pi kala penpau syai ya ke jinglong beri jong kini ki seng sain perthai kemudian hapo ke jelam khlia kham tam ke NPP lengba jong pi ke nongkrem ke maulai ke North Shillong bat ke Maurang Keneng menta kimla buri su ya ke jinglong BJP jong ke NPP namar belai kimla buri su namar baki pai ba kila bot ya kenuk sa jong pi ki South Li ki constituency te badile persya ya ke jing start jong pai ba menta kimban se banya teli banya penino ya ke jinglong basisa jong ki ba ke NPP kadai ke BJP nakata kadau kimdon lar kimdon linti sudah dagowe kelinti banthe pisayu pai ba ru hakpor election kilas ngo ba kala long sabai ki pisa nakata kadau kimla ban buri isu ya kata ka jinglong BJP jong NPP menta kila penisai kedarno ba da ka jingbom peniang kertong jong ka BJP hame klia ka pentikana bai ba hame klia i kan mat job ke NPP namar ke NPP kala dei lupa ka BJP namar ka sui fair tang tin pareng bertin dekhar te phigi pai ba ki bedon ke jing tiplem babha ki bedon ke jing perkhat babha kham tam hangne hajela maklia phi ong badai ka jela Kristan ba fitting ya kata ka jing le jubor jong ka BJP ya ki Kristan to suatu no menta boros kato piong ba ke NPP kam kadai ka seng nane na seng riulum seng meklia menta pla syam ke BJP sitai sya shwe gi jela ka penia kartong ya ke NPP pat tanam peniang shu situ sebla peniang ka BJP tang ne meklia bagi suatu ba ka klan NPP ki bu no syarut yo BJP ilarai bni trelang bai te menta pai ba chuong e phi tang ne goi phi ki pai ba khamtam gitu ki bas ngo i jej ben riu ki ba ke jingi jej ben riu jong ki kadai bi tang bar susu ni rukhar ndrai kim tip parra ki su ni rukhar bodon ha jela maklia kim nangre ban ong ban perkhat pade kanu galar ganti ban nom sya su ban wan ki ban nabar ki ban wan syong bi anya po snong po thau hapo jela maklia pimpna se bagane ka NPP kalaya sai kalai soi kalai sainlang bani wan rai tu khar ban Bangladesh ki ban nabar ga ri ban wan pensa pensyong ne po jela maklia jungi ban po India kebae ka kita gain kini urung kita gain lada phim sotu benta por pai ba ula sedang bersotu kito gi bam sotu lada phim sotu no benta lalong kumba phi le ban ye gi bersotu phi yong dalade hi kini gi NPP ki NPP ka kongprin ba perstun kila itu hi baka dia trelang ber BJP bat ka UDP ru kan dia trelang hi bat ka NPP bat baro ahne hajila makliap te i ki seng bro ki don bentalang bat ka NPP ki ya trelang bat ka jingmi jong ka UDP ban le MP ru kalong bai pan tang ban supen tronya ka VVP namar baki i bakla klan bor menta tagadaw tang ban supen so thu baklai phi bake UDP ka dai ka seng riulum ba phi ki bi seng riulum phin bot ya ka UDP phin kan tai ya ka VVP baki to ki bi NPP baki ko abu seng riulum ki daw no ngan bot ya ka UDP namar baka kham khlain ka BP ka dang klot
Satu ki ya gitu pat kiba isi BJP ngan bu na yo kongres. Nomor kongres kay lek percaya ga BJP. Hato PI ba kongres ngene jelam klia kay lek percaya ga BJP. Hato kam trelang berga NPP hapo district council. Ha? Hato kam trelang. Te pai ba pila de ban stu sai menta kila ya don lang bai. Sitli kila ila bai kinong yelam jong kine giseng seng pertai kila ban be ban ya teli ban wan warga NPP. Ban wan warga NPP namar belai ba kin khlain bor ban pen bi ban pen iyo pai ba. Ka bo pai ba bo sutu pat ula no ula lek se VPP. Te perkhat bah menta. Pipi ki bidang don ka jing perkhat bah to perkhat no menta. Kiar na gine giseng ki bamut ban penyap i jai benriu. Kiar no menta rang don galap. Ngakum bang ong fi yang lada pim perkhat menta ong ki kena jongi la shalis ki ong pinsa pangnot il jong namar belai haka jinglap gu jong ong ki neg election blade bros ka ong haka por election hi ong ki penbit da ka kiap ki penbit da sa penbit da ka bainong te ka tu ka jing ai gu jong ki ong ka penyak bi ye gini kena rit ki bompat yo bot hadu ba ngang la alap yelde hadu ba ki kim da ka jing ijau dut ya gini kijing yo jong gini kebla yo tebut tose ma kre tose pen ai biar le minga koi ai yu pen pan le minga ke biar koi tang nomar ba mengaru nga dan bentalang berki ben kerja ni kita seng ho yel dengam di yel dengam tre ben yu kita nrai ki mudur ba nga dan bentang taong ngan menrak mengaken ngan ai ki jiki nomar bagi sngu perlok yang nga kinut ben pan tengah pada ban jubab kum nur ngam nang su ban jubab ngasih ong baik kane te kamphar phi phindi ya kane ong ko penjat i phi kiar phi ingar ong kiar ya kya kat bala te phiru wa jumlin re ban ngop hai kine te ban yele ban pelai ye kena na gejing di kiar ong na gejing di kiar dang kena kadai tang kadai galat kawai kaba what I lat ba ka election kandai ka kabudi ikiat jong ki kenarit to ai baga election kandai ka election kabangirai ya kata kalawai kaba bah kalawai kaba pernai kalawai kaba singai ne bidang sngo dai hine banjit nong ikmat banjit nong ilam da kata kaba ada kiat ada pisah dan teng lagi ki nong tebut ki bedi kiat bah ki sami dang to haje ka sampiat kim nang su ban thia ban dem kim nang su ban tre sudi bai te hato kane company apre ik prado persnam jungi ko pi ki bidang don ki jing tip la bah kala ka bumut wanno syakata ka seng ka badon ya ka nong rim ka bah ka ba ka kepisa kim don ban ai ka sya kim don ban ai ka dut kim don ban ai Ndrai kidon ban kular ban ai ke jing sikeri ke babha ke bahok yo pai ba bai menta ka kenti ladang idang bakla ngimpat sultu ban penia pher kano ke babha kano ke basneu tangkap ta layap tangkap ta ngi nom yo la sur menta ngi im kordet tang ban kran ni jing sisar ngui tieng meeting man kerja jing syah nomor belai dai nak ke election dai nak ke sensar khadar ke ba sensar don bor nreng ong ya pi to slur no menta por bedang don gine gine yalam por bedang don gi pai ba nong krem gi pai ba nong maulai gi pai ba maur kneng gi pai ba non mot silong gi biyang ha jing sisa to gine slur lang ban kran gi jing sisa khnang bagi de gi ba le bom man gi ba le don bor kindup ting kindup ong nginom long syura ban sulek don bor kumne namar ka don ka sur ka pemi kine ki ba pemi ya ka sur jing sha sin ka sngi ki sa knyat yangi ta ka daw ngi hap li le pun pen bej no war ai la re ba jing long jong ngi gin si slur tang ban su obreu gin si slur tang ban penrem klem da tip ya jing sisa prakasi ngi klur ngi kloi ban penrem lada GIA su keno bai bala dai hi ban long kumta la dai hi ban long kumne
klaim aktif yang jing sya klaim kena nrai yang bila aktif yang jing sya pi menut men kena te ke NPP mentah ka nganut pan ong ba kadai ke VGP mar blai besin blai trelang hi kadai ba kila astu jemut kumbaki kila ong ngi hadel hi ngi trelang nadu meno kane ke sarkar mentah armut ki BJP hame khlia nrai sunsyar ke BJP hengne te mentah lai kila pentikna susu da ka jing bambu kertong MP election MP Lok Sabha jo kare ka BJP kila arrive ni trelang te mentah kadang-kadang ke lat kelenti kam tampi gitu ki paiba ki bating ba yo sya pen praying mane kum pen pras we jeka te mentah warno sya kata keseng ke bedon ni kenong ring babha lada om dai mentah wat kmi lenti lanu la sya sikitang ban ang ru pim no syu pin syu abai lanau kan wan ji hing jonga lanau kan pen prai hing jonga pila i ke jing sun syar ka ba da ka bor ki snaya ka an ki snaya ki kanun ban pen yap yo paiba ki klem snara ya ka an ban pen mento yo paiba ngada pang nut sya nomor haki video jonga ong kat ki ba komen ong ki komen bai da kita ki kentin ki ba so i jai beru nrai ki penram pat yo tau ba yo tau sya la beng ki penram ya kita keseng ba ki ya ro pada ya ta keseng ka ba penjat penpai yo pai ba a ko pai ba bi jonga toi rai lang menta ka bor ba ka chong hangi ladangim kala thia kala dem ladangim kala bumut menta ong wat nom kmi lin tisu ba kin dang don ginong ilam ki ban mi se khmat nak benta ba le nak ke benta ka hok ka jonga ka jong phi ada sisa menta ong ki dang don gine ki south li si ke bilam ti ngi ladangim but lang bat ki tikra la sai sngi phin kwa ban le ban ong ngan menta dengan le but no menta dengan le no kat sebi ilam hakata kapor dan nong ilam syu tak por tang ban suno no riat ban lai yang jing sa pin sistem jogi bor ki bahlor ki bor sensia don bor sulai no lupa no bating yo ngat ki jing pin sistem lik no lupa no riat ndai menta ngidang don ki jing kermen di seluruh mensim no menta ban le ik babha wat seluruh ban penjat ik lewe jing knarit da ka jing tebut da ka bi okyat da ka bai yo ya ki nong yalam ki ban ai pisa yu kalong kumba ki penjat gitu ginong simpisa kalong kumba ki hikai ki ban yo tak pisa ban le ke besniu sangsot kari kesi jongi ngi chu i jai ben rio tang hakasu hatang hakajing ikran nrei habudon kita ginong ilam ki izin ro jai ben rio ngim kloy re ban but ngi ong man ba kiju sudah ki polisian ki de kiju sudah nrei kim pai parre uno to buyang hanong rim ba uno to buyang hanong rim besneu i kongres ha chatai sha bar jong de jelam klia ka kongres hoy to kadang dei kata ka seng ka panile percaya ke BJP nrei tu te pemerintah ka mala asyur marwai ki hap seng ya gowai ka seng kata ki khot ke India kaba ki ya trelang bergui parti ngi sini ya kata tementang irung insida breu uban kerani jing syau yang haga seng kaba yang haga nongrim babha uba pensai upa iba aswa bikin budi uba ajing kai swa yauta te uta pedan delajob usle join lang berketak India nganom sini era gini ke kongres keberan hame klia kabay trelang ber NPP hapo district council nganom sini ar loro wat phiru ong wat ju ong syuro ba mentoy ra ben thap ya uneu kandidat kertong jog VP namar long tang marwai udne umlong marwai ra ngidan mangi bat mu unlai jele persya unlai join lang unlai snok tilang bat kita kiseng gi banilai persya ke VGP kenang makin nom yo pendan kam ya ke UCC ya ke CEA hane po jela me klia jungi cuai jela ke pendan kam sa setang hang ne ap hang ne me klia lano kan wan trai kam kata ta kapur
la job yang nag NPP kila pentrekam takpor sa syu laino yap lupa no laino yap lupa no dan kam syu bengin ut lada phim long slur ban yeng nag jing sha menta kenti lano ru pinam no slur pin sulong tang bu slur tang man syu abreu u slur tang ban penrem ya jing sha te ngandam keren bun kentin ki bro jing sha glapau ki nong ilam nag liang sang perthai ki balai no nagu pipi ki ada pentikna hi bagi ya trelang ke ju ke sur ke jing job jong ke NPP ka long pa jing job jong ki bro te ki pai ba jong UDP ki pesem phang wan no sigau seng ka ba klem da thong pisa klem da siu bai nong wan no par kata ko seng te jong ka kongres jong ke UDP jong ke NPP ru jong bro gini seng ki ba ilai persyai ku BP ki pajba ki bidan ki jing sempang wan no sine ikan mat lai gitu ki nong lamba khmat joki ki dia terli mentapi iong ki jong ko kongres ki nong lamba khmat ki lek no bar NPP ki jong HSPDP ki ban khmat ki ba kham long khmat ki lek no bar NPP te samanta ke BJP ke lek no bar NPP ban pen khlai ke seng BJP hne po mukliaong kila le de kata kastai ban ye terli para paiba kenang ba uto paiba ubom simpang na ka NPP uto ubom simpang na ka UDP uto ubom paiba ubom simpang ubudan ha ka kongres un ye terli ken mlon kenang ban job ye gene ki paiba ki badan ye jing simpang kiba ha ba ki jit no ilam ki jit da ka jing sokhia ki jit da ka jing kli te tanggene ki kenten ngangai pila suthu paiba rai ke papidan ban rai menta ke MP election syakmat rai da ke sur ke bas slur da ka simpri akti ke slur ban pen empat ye ke jelam khlia jungi bla jot la pe tak di kentin khublai subun khublai si jarmu